Kawai ka samla ka balabatay kum ka jingkmen tam ha ka basyat ka don na preng langut ki kintay Israel ki bala sya pelaj hadin saus pa nyo pawai singi malabat meraw da ka Hamas. Ka Romi Gogen ar po saus nem karta kala sya kem ha ka por bagadang persyang ban perkrat na ka tamasar wai nova haba kala sya thombor ha katay ka kenhun le no kum si benta jong ka jing sya thombor ha ka nyo tarik uleber ar hajar ar pulai la pelai no ya ka rengkat bat ka doron stand breacher life ways nem karta ka badai ka nong smarmrat bat ka Emily Dameri ar pupras nem karta ka badon ar teli ki trairi jong ka ri bilat bat Israel baro laingut kila poi biang syari Israel ha ka sngi ublai hadin bela pelai no yaki na ka Hamas ha ka sabat kila ya kendu biang ha ka jing sngau bat ki bah ying ha sem jongki ka jing pelai jongki ka long si benta jong ka benta baning kong jong ka jing yate kular ban sanget ma bat ban pelai yaki nong syara bo na preng ke Israel bat ka Hamas ka balas dang ha ka sngi ublai baro lai paulai ngot ki nong syara bor ki de ban sya pelai ha ki ne ki hindu tayo ban wan ka Romi kalalai na laying jong ka ke far beradim kabadan syate lamingi jong ka Israel syakata masa noba kabalalong hari klau nage kabadan syate lamingi palat lais pa anri pangut ki briu kilayap ha kate kata masa haba ki leno Hamas kilayat lai ya uput usam ubajengai RKM bat iwei point lai mai syapang sepngi kajaka Klau kabala ay yaki nong late party ya ka jingtap kabaret bat ki lenti mi lakhang da ki riusim suloi. Haba ki siren kila sawakat ba ka jingsha thombor kadang yaj ka Romi kala khot ya ki baying jongka kakmi jongka kamera kala ken mau ba kala yo sngaw ya ka jing siat bat ka jing perta ha ka tin Arabic ha ka jing khot ka ba khat do bat ka khun jongka ka Romi kala sya berngem ha ki leno Hamas kat ba kadang persyang ban petkran ka forum jong ki nong sya ra bor bat ki long ying ki baja kala ong ba ka Romi kala lej sya ka te ka tamasa ban le ya ka ka ba ka i ban syat ka ba kala pule ha du khat asnem da ka ba ak ha ka jing syat marway bat kala long kumta kanong pensyat ka ba phla ka video bala penmi da ka forum jong ki longying ha ubnai nopra bala dep kalabata ya ka kum ka khna ka ba don ka jing phu samkhi ka ba he tam ka jing shai ka ba shai tam ka parlok ka ba krau tam ka forum kala ong ru ba ka kamra thia jong ka Romi haying jong ka kadang sa thik kum ba ka long ha ka por ba ka lej no kaba ap ya ka jingwan phai jongka ha ka video clip bala sam da kishipai Israel yo i ya ukpa jongka Romi ba ujngi hason chwa ba un bathai da ki umat kat ba udang pe ya ki dur jongka jing pelai ya ka khon jong u ha ka singi ublei ka doran ka nong sumarmrat ka ba life waste snem karta kala syara bon na ka apartment jongka hakit boats ke far asa kabadon hajan uput usam jongka kasa kabadon syapang syatay lamingi ha kapor baki Hamas kila hirtma. Kani kisnong kaway na kibabuntam kisnong Israel kibadon harut kaput kala sya thombor jur baki leno kibadon tiar ha ka jing sya thombor ha ka hinyo tarik uleben. Ki hek sorkar jong ka Israel kila yatho baka Hamas kala thang yaki ying kisam mat penyap yaki riu paj ba kentho biki long ying barok kaway bat kum ru ya ka jing shim yaki nong sya rabor. Haba lasdang ka jing sya thombor ka daran kala ya kendo ya ki bahaying hasam bat ki parlok jongka leng ba ka WhatsApp ban ong ba kalaburi hapo ka jing thia kat ba ki leno ki dang ya shaprang ong ka hosted amazing families forum ha ka ba ka khubor ba khaddu jongka la yo sngew ya ka ba perta ya ki kem yanga kat ba ki perta bat ki jing set suloi ki dang sawa ha ka lengkha ki bahaying jong ka doron kim syam la yo jing tibi e syapang ka jakasa jong ka hadu sau benai hadin ka saus pa nyo puwai singi ka ba omla ban sya sa khaddu khadwai udodo ba i jongi ulawan phai biang sya ka kti jongi la ong ka longying jong ka ha ka kurwa bala penmi da ka forum jong ki longying ki baja ha ka singi ublei kila ban ram ngi kwa ban pen pau ya ka jing songu ka ba kraw ya baro ki bala krishan ba sanran yangi ha ka ne ka jing leng kala pule ya ka tita bat ka film ha ka school bat kala penroy ya ka jing e ya ki mrat ka bala penlong ya ka ban long ka nong smar maran
Ka Emily ka ba arpo prasnem karta ka day ka nong bilar Israel ka bala sya kemru kum ka nong sya rabor hakit boats ke far asa ha ka hanyo tarik uleber 8,000 arpulai lasiat ya ka ha ka tibat lara ya ka syapo gasa na ying jongka ha ka por bala thambor bat yo iru ya ukulai jongka bala set ya bat penyap kidur hadin bala pelai yaki lapen yaka Emily ka bala te yakikti bat artali kikti ki bala ja na kata ka jingsha thambor ka kami jongka ka mandi damari ka don ru hakit boats ha ka ying ka bakar pang jongka ha ka new tarik uleber ka Mrs damari kalari ha ka kamra ka babu kerpang bat lalaj im yakada ukuli bala sya tenra ha ka jingkhang ka bala penlong yakinong le kam sneu ban rong syapo kat ba ka jingsha thambor kadang ya syakmat ka Emily kala pha ya ka khubor syaka kmi jongka ka badon tang ka we ka emoji jong ka donut kata ka dei ka jing ya kendo ka ba khadu ka ba kila ya kendo kidur ki ba sngusi ki pen ba ka Emily kala ya kendo biang bat la ka kmi ha Israel ha ka sngi ublei da ka ba ya sngap jarkat ba kadang ya keren ha video bat uhen men jongka ngakwa ban ai khuble ya baro ki bom syam la sange ban yale na ka banta ka Emily ha ka ne ka jing ka ba shirkhai bat ki bom syam la sange ban ong ya ka kerteng jongka la ong ka Mrs Damari ha Israel ha ribilat ha Amerika bat ha keleng ka purthai khuble shibun ba philawan ra ya ka Emily shala ying ngakwa tang ban kudup ya ka long ying jongka nong syara bor jong ka ribelat Israel ha ka khubor bakan pelai no ya ka Mrs Demiri kadai ka balak ha bat penhe pensan ha UK bat kala ya kendo ya ulok ha ka jinglai syuti ha Israel ha karta ka ba ar phosnam ka Emily ka baritam na ki saungut ki khun ka badon ka jingadai ka badon ka bat saung nga hai ne ding akun kabarit tam na ki saungut ki khun ka don ka jing dai ka bajan bha bat ka UK ka dei ka nong ka shan jong ka Tottenham Hotspots bat ka Julai ban pe ya ki ba hayeng hasam ki leno Hamas ki la yo ban pelai ya ki laingut ki kinthai ki bala syara bor na dokanyo tarik urizau ar hajar ar Paulai haka sngi ublei ka badai ka khat khandai tarik ukul lalingkot ar hajar ar phausan kabadai ka dak jong ka jingsdang ka jinga sange ya set bat ka Israel kini ki laingur ki kentho bia ka Romi koken ar phusaus nem karta ka Daran Stan Bridger life ways nem karta ka Amy Dameri ar phopras nem karta kum juru ka Israel ha ka ju ka sngi kala yo ban pelai no ya khandai phongut ki koidi na Palestine kabadai ka benta baningkong jong ka jing yate ban sange ya set ka bala Absalom ba hap deng ke Israel bat ka Hamas ong katanat patok jong ka Israel khammen shwa ka sngi ublei laingut kinong syara bor jong ka Israel kila sya pelai no da ka Hamas sya ka Red Cross ha Gaza City hadien katto katne kenta hadien balas dang ka jingsya sange thma hashwa ban IT sya ki sipai Israel ki kenthai ki bala pelai da ka Hamas ka Daran Stan Bridgel life waste nem karta ka Amy Dameri ar pras nem karta bar ka Romi gagan ar saus nem karta ki don ka jingsha sumar haka wei ka hospital hatar abi bat ki don haka jinglong jingman ka babha ka babiang layo ya ka Amy ka badon ki ban age halor ki atali kikti ki bakala ja kabala kedop yala ka jong ka kemiha ka video call kabala ya sambat ka Loki Manning jong ka BBC ka Hamas ka ong bana ka benta uwei pa uwei unong syang syara bol la pelai lai pongut ki koi di Palestine on pelai na ki patok Israel ka jing sange thma hagasa ka latrai kam hadin bala penslam ha ka minute ka ba khaddu henrei ka jing kaman kala ja no kat ba ki nong Palestine kilawan phai biang sya ki ying ki sam jong ki bala sya penjat la pelai no ya khandai pongut ki koi di Palestine ha ka sngi blai katto katne kenta hadin ba laingut ki nong syara bor jong ka nong Israel kila pelaj no da ka kenhon Hamas ha ka nong ba ka sa ka hakka Hamas ko ong ba na ka benta uwe pa uwe unong syara bor jong ki nong Israel la pelaj lai pongut ki koi di Palestine kin pelaj na ki patok jong ka Israel
ki babun na ki koidi ki la pelaj ha ka sni ublek kine ki kinthai bat ki khna ka jing asuk kala ailat ya ki nong Palestine ban lek phai biang sha ki jaka bala sha bom ban sedang ban te pat ya ka jing im jongki kat ba ki trok ki ai ka jing rap ya ki la pen poi ya ka jing rap ha ka te ka jaka ha ki we pat ki jaka ha ka sa ki pat ba ki la ya ro ya ki le no Hamas ki balami na ka jing ri lapan bathai ding kum ka jing lekmen ka ba ki boss ki bakit ya ki koi di Palestine ki la poi ha Ramallah ha West Bank ha ka ba da ki hajar ngur ki pat ba ki la ap ban priang burom ya ki kito ki balalai na ki patok jong ka iser ki kin thop yan ri phok ndai ngur ki kin thai bat ar phuwei ngur ki khna shinrang na West Bank bat na Jerusalem ong ka khobor jong ka Hamas katal abi da ki spa ngut ki nong Israel ki la irisa bat yam da ka jingkemen ha ka wei ka madan ka badan shabar jong ka te ka jing trich kam jong ka tnat ya dari kat ba ka jing pen bana pat ba na Gaza ka pen i ya ki lai ngut ki kin thai ki ba shara bor ki la keu ha ka li jong ka Red Cross ka bala ka saudong da ki rang Hamas ki langut ki kin thai bala pelai da ka Hamas ki dei ki bala tip kerteng kum ka Romi Koken ka Darren Steinbrecher bat ka Emily Dameri kini ki la yo banya kendo biang bat ki kimi jongki ka Dameri ka bala do atli ki shempriakti ha ba kala sha set ha ka tai ka sngi ka ba sha ra bor ya ka kala phu sam khi da ka jing kemen ban yo ya kendo ya la ka jong ka kami u menteri rang ba do ka Israel u Benjamin Netanyahu u la priang sngo bhai ki langut da ka ba ong ka jai ben reu ba ka wei ka priang sngo bhai ya phi ka ba u la pen pau ha po rensan x Hasheba Medical Center ki kin thai ki la ya kendo biang bat la ki bahayeng hasam haki ummat pho samkhi ki don palat aspa san phangut ki breu ki bala sha ra bor haka shejar aspa ngut ki bala sha penyap ha ka jing het ma jong ka Hamas ya ke Israel ha ka nyau tari urisau ar hajar ar pulai layat ho ke Israel nado ka te ka por palat sau pho nyau hajar ngut ki nang Palestine ki layap ha ki jing thambor kaliang jong ka Israel ong ka khubor jong ki he ka koi ka khya ha Gaza la jan baro ar point lai million ngot ki nong shong jong ka Gaza ki long ki bom don ying don sembat kum saus pa ngot ki shipa Israel ro ki layam ka jing yate kular ka kot ya ka jing yale ban sangeno la pha ya ka jing yarap shaka sa bat lai phulai ngot na ki shis pa ngot ki nong shara bor ki badang sa jong ki Israel bat na ki wei pat ki ri kin lai loit ha ka benta baning kong kum ka jing siu kaleng ya jan ar hajar ngot ki koi di Palestine ki bala sha set ha ki patok jong ka Israel langai babon na ki nong sha ra bor ki la yap